Dakani ngis ngobha ban khot but ya weri pi baro ikur Khongrymmai Khongwet Khongthaw ibadan haka briu nyutram pada keleng kijaka bapidon bapenya pelakpor kenang-kenang banyawan syaka dorbar bandingkong jong ke Seng jong kita ki laikur ban long haka shpotrek kulalingkuat arajar open rio nadu kapor shi posteng stamp hamadan put swear madan football lightning o haruat ke surong ban lek syasora hajan ka ying mani ka thaling badlu hajan ka yo lightning o ka registration na ka benta ibon wani shimenta dan ki attendees kan sedang nadu kapor kandash puan stamp kuble shibun bat ki bakar pat red ya pi ki long kumni harum Dr. E Khongrymmai acting secretary ba N Khongrymmai acting president